khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam ka Hill State People's Democratic Party ki la pan jingkyrshan na ki paidbah jong ka Mawkhar Pynthorumkhrah na ka bynta ka election MDC. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha Lad Lawmali ha ka jingïadon lang u Hynmen Trai, u Bah Ksan Kharumnuid, ki nongïalam ka seng nalor kiwei kiwei. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang, u Bah Juban u la ong ba lada ki paidbah kin ai ka jingkyrshan ïa u ban poi sha ka thong, un peit ïa ka jingeh khamtam jong ki samla. Na ka liang u Bah Ksan u la ong ba kumba ki riewtymmen ki la thung ïa ki dieng ha ki thaiñ Golf Link ban ïoh ïa ka lyer bakhuid, kumta lada thung ïa ki dieng mynta kan long ka jingmyntoi pat ïa ki pateng ban wan. Bad kumta ki paidbah ki dei ban jied ïa u nongmihkhmat uba lah ban pyndep ïa ka kamram. Ïa phi baroh, nga ai khublei ïa i Bah Kim, nga lah ban pynlong ïa kane ka ruh ïa ka Dorbar Shnong bad ki Dorbar State, khnang ba ngin lah ban pynsngew ïa election 2025 na Mawkhar Pynthorumkhrah constituency. Ka jong ngi ba ngi burom ïa ki paidbah kiba don kata ka jingïeit ïa ka siaw ka tong bad kiba sngewtynnat ïa ka jingrwai. Hooid, kum ki nongpynkhreh ïa kane ka election ha kane ka sngi, namar ka jingïapynkhuh lang bad kiwei ki meeting kiba ngi ngin hap ïaid ban pynsngew kylleng kylleng ha kine ki kyntoit bad ki dong jong ka constituency. Ka la jia ryngkat ba ka ïapynkhuh kane ka meeting ka jong ngi bad kane ka concert mynta sngi. Ngi kum ki briew ngim don kano kano ka jingpyrshah ïa kane ka jinglong tamasa. Hynrei ngi wan shakhmat ban pynpaw ïa ka nongrim kaba u kyrtong MDC u don ban wan pynshai ha khmat jong phi ki paidbah. Hooid, kane ka concert kum kine ki jait concert bunsien ha ki snem kiba la leit noh ngi la ju sakhi ba bun kita ki kaitor kiba la pawnam ha kylleng ka pyrthei ki wan ban pynbyngia ïa ki paid nongïeit jingrwai ka put ka tam hangne ha ka ri ka jong ngi. Ki don bun bah ki khynnah samla kynthei shynrang kiba ïeit ïa ka jingrwai ïa ka siaw ka put ka tam. Bad ngim lah ban da kyndiat kyndiat sha ki por kiba la leit ha kaba kum ka jylla ngi la sakhi, ngi la ïohmad, ngi la ïohi da la ki jong ki khmat bad ngi la ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kita ki nongtip, ki nongtem, ki nongput kiba bna nam ha salonsar jong kane ka pyrthei. Ha ki snem kiba leit noh la don ba wan Firehouse, MOTR, Scorpion, kumta ter ter. Pynïaid paidbah, hooid, lehse pynlyngngoh ba kumno ha ka jingïalang ban pynshai ïa ka nongrim jong ka party bad ïa ka nongrim jong u kyrtong u Bah Jubanlang Kharmihkhiew uban ïakhun na ka party HSPDP ha kane ka election MDC 2025. Hynrei ngi kren mynta ïa kata ki na tamasa, ïa kata ki kam kaba wan hangne sha Shillong. Namar ko ki paidbah, haba ngi wan ban pynshai ka nongrim, ngim lah lait ban pynwan, ban ïakren ïa kaei kaei kaba ïathuh, khnang ba ngin lah ban pynwan dur, ban pynskhem ïa kata ka nongrim kaba u kyrtong u don. Ha ki snem kiba la leit noh ïa kine ki concert ngi la ju lap, ngi la shem ba la ju pynïaid da kita ki trai muluk ki jong ngi. Hynrei kane kaei kaba nga kren nga kam dei ba nga pyrshah ïa uno uno. La ïa kiba ïeit jingrwai ne kiba ïeit ïa ka put ka tam ne ïa uno uno ki paidbah, ngi baroh ngi don la ka jong ka jingsngewtynnat ha ki bynta ka jong ngi. Hynrei paidbah, Kumba ka HSPDP ka ïeng ha kata ka nongrim ban ïada ïa ka hok, ïa ka jinglong trai, ym tang ïa ka khyndew ka shyiap, ym tang ïa ki phraw ki btap, ban pynneh ïa kata ka culture, ban pynneh ïa kata ka riti ka dustur kaba ki kmie tymmen jong ngi ki la ai ha ngi. Nga wan hangne shakhmat khyndiat ban pynsngew ïa ka nongrim kaba ka HSPDP ka don ryngkat bad ka nongrim ka jong u kyrtong u Bah Jobanlang Kharkhiu. Paidbah, da kaba burom nga kren ïa phi iwei ka ktien kum ka jingïathuhlang ba ïa kane ka concert kaba mynta la pynlong da kata ka company kaba dei nabar jylla. Bad ngi nongshim ba ngim lah ban put kano kano. Hynrei paidbah, haba kum kine ki jait concert ki wan, kum kine ki jait tamasa ki wan, ka bynta kaba nyngkong tam ka dei ba ka jingmyntoi bad na kine ki tamasa ka dei ban long ïa kita ki trai jylla, ki trai muluk. Balei nga kren kumta? Nga shibun bah ki don ki trai jylla, ki trai muluk kiba don la ki jong ki kam, kiba seng la ki kam kiba rit ba ria. La ka dei ha ki dukan sha dukan ja ne la dei kita kiba don noh ki food van, kiba kum kine ki tamasa ki long ka jingïoh lad ïa ki ba kin lah pat ban ïoh kamai, ban pyntlun ïa ka kam ha ïing ha sem, ban bsa ïa ka khun kti bad kumta ter ter. Hynrei paidbah, ha kine ki sngi mynnin katba ngi dang ïa pynlong ka meeting, ngi la ïohi ïa ki WhatsApp, ïa kita ki dur ki audio clips kiba ngi lehse ngim tip kaei ka daw. Hynrei ka daw kaba pynlong ban ngin ïoh ïa kita ki dur clips, ïa kita ki dur ki audio clips bad ki video ka long ba ki don katto katne ngut lehse ki khun samla jong kane ka jylla jong ngi kiba long, kiba dei hok, kiba long ki trai muluk, ki la pyrshang ban plie ïa kita ki dukan ha kita ki jaka ba pynlong ïa ka concert. Hynrei ki don ki jingpynïaid ha kaba lehse ki shim samla lah ban ïoh ka lad ban plie ïa kita ki jaka. Namar ba ïa kita ki dukan, ïa kita ki stall baroh la pynlong ha ka franchise lane ka franchise kaba ngi ong. Ïa kaba kita ki franchise, hooid lehse ki don ki khynnah samla na kane ka jylla jong ngi ruh, ki trai muluk, ki trai ri kiba ïoh. Hynrei kham bun paralok kiba ïoh, kiba lehse ngim don jingtip. Kita kiba ïoh hok ïa kata ka franchise ki dei kiba nangno. Bad kaba don jingeh ïa ki trai muluk ban ïoh ïa kata ka hok ban plie lang ïa kita dukan ban ïa kamai ïa kajih. Ka long ba namar ïa ka dor jong franchise la buh ha kata ka rukom ba ki trai muluk jong ngi phai lehse kin ym lah ban kot kata ka bor ban ïoh ïa ka franchise. Bad ban pynban seh mynta sngi mynnin ka miet ka phone ïa nga, ki ong Bah Ksan, ngi shem ka jingeh. Peit seh, ngi ïoh ka, ngi la plan, ngi la don ka plan ba ngin ïoh ka lad ban plie lang. Hynrei kata ka company ba nabar kam shah. Bad ka la don ka jingbthah ïa ki ba ki dei ban plie shabar na kane ka jaka. Ka shu long noh ryngkat ba ïathuh uta u rangbah briew u ong ba dei da ka jingleh sbun jong uwei na ki rangbah shnong jong ka Golf Link u la ai kata ka jaka ba kin plie ïa kata ka dukan shatei shajan madan Golf Link. Hangne hi paidbah, lada ngi kren ïa ka nongrim bad ngi lap mynta ka sngi ma ngi kum ka party ngi wan shane ym tang ban pyni ïa ka tamasa. Kum u kyrtong jong ka party um wan shane tang ban kren ïa kiei kiei kiban khring ïa paidbah tang ban pyni ban long ka tamasa. Hynrei ngi wan ban pynshong nongrim ïa kata ka bynta kaba u candidate jong ngi u don ban mih khmat kum u MLC, u ban ïada ïa kata ka hok, la ka dei ka hok ha ka jaka puta ne ha ka hok ha ka kamai kajih. Paidbah, hamar ka jingpynkup kane bun lehse ki bun kiwei ki political party, la ki dei ki national party ne ki party lum lum, mynta ka sngi ki pynlong jingim ban pynlong ïa ka meeting Namar ka jingdukhuh ïa kane ka tamasa. Kumba nga la ong mynne, namar ka jingdukhuh ïa ki meeting ngi, ngim lah ban cancel ïa ki meeting namar ïa ka pynthup pat ïa ki meeting. Kumta paidbah ngi wan ban pynlong ïa kane ka meeting ban pynshai ïa ka nongrim. Nga kwah tang ba ngan ong ba ngi ngim don kano kano ka jingpyrshah. Hynrei haba wan kum kine ki tamasa, ngi kyrpad ba ïa kita ki company, ngi kwah ba kita ki company, ngi kwah ba kita ki businessman kiba wan na bar jylla, haba ki wan ban pynlong ka tamasa, ki dei ban ïaid katkum ka kyndon bad ka aiñ kaba la pynshet da ka District Council. Ha kaba ki trai muluk jong ngi kin ïoh ïa ka bynta, ïa ka hok ka jong ki. Namar ba haba haduh lada ngim rah kum kine ki issue ha khmat jong phi paidbah, kan shu kut noh ka jingkren jong ngi ba ngi la ngiah ban mih shabar namar ka jingdheng kali. Hooid, haba don kum kine ki tamasa ka don ka jingdheng kali, ka don ka jingsahkut ki kam ki jam. Hynrei namar ba ka dei na ka bynta ka jingbiang lang jong paidbah. Hynrei ym dei eh ban biang ha kata ka jingpynlong ïa kata ka met ka phad, ïa kata ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Hynrei kaba kham kongsan ka dei ba kita ki kup shiliang, ki sem shiliang, kita kiba shong dukan, ki dei ban ïoh ïa ka hok, ki dei ban ïoh ïa ka bynta. Haba don kum kine ki tamasa ba kan long ka jingmyntoi ïa ki hi. Shuwa ba ngan pynkut, ngan kwah ban shim than ïa ka por. Namar hangne ngi sngewthuh, ngi kwah ban ïohsngew hi ïa ka nongrim kaba u kyrtong u don ban kren, ban pynshai, ban tyrwa. Na Mawkhar Pynthorumkhrah constituency, bad ba un ïada ïa ka hok ïa kane ka ri ka jong ngi. Kin lah ban pynjanai ka jong ngi ka jaitbynriew. Bad khamtam lem ïa ngi lem baroh. Namar ha kaba khadduh ka mut ba u leit hangtei ban leit ïatai na ka bynta ka hok jong u. Hynrei la don ka jingshemphang ban mihkhmat ha kine ki institution kiba ngi ong ka District Council. Ka jong u samla, ai ba ka bynta ka long kaba bha, khnang ba ngin nang lah ban pynwan dur, ban pynjanai ïa ka lawei. Kumta, kum ki khun samla, kita ki lah ban dei ki kjut, ki khun, ki kti jong phi. Kita ki dei ïa ka lawei kaba phyrnai. Bad ai kaba mynta kan long ha kti ki samla ba kin lah pat ban pynwan dur ïa ka lawei kaba phyrnai. Dang mynnin nga kren ha kawei ka meeting, nga ong ba bunsien ngi ju ïohi, khamtam kane ka thaiñ Golf Link jong ngi, kane ka thaiñ Pynthorumkhrah baroh kawei, katne ki don ki dien. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad kaba iwbih haba ngi leit kai ban ïoh ring ïa kata ka lyer kaba khuid. Hooid, ïa kine ki dieng la thung 10 snem, 20 snem, 50 snem mynshuwa. Ka dei kaba bha tam ïa kaba la thung da kita ki kpa tymmen, ki mama tymmen jong ngi lane ki mei rat, ki mei rat jong ngi. Hynrei ka dei kaba bha tam ruh lada ïa kine ki dieng yn thung mynta, khnang ba hadien 15, 20 snem kita ki pateng ban sa wan kin ïoh pat ban ring ïa kata ka lyer kaba iwbih, ïa kaba ma ngi ki samla, namar ba ngi pyrkhat ïa ki samla ki ban sa wan hadien, ki ban sa shimti pat ïa ka bynta kaba ngi kum ki samla ngi shim mynta. Ma ki kin lah ban ong ba shisha kane ka lawei ka dei shisha jong ngi ki samla. Kumta paralok, ha kane ka por, ha ka sngi 21 tarik, ba phin sa leit ban thep ïa ka vote ka jong phi, nga kyrpad ïa phi da kaba sngewrit bad nga buh ka jingtyrwa ha khmat jong phi ba phin pynshong nongrim ïa ka bynta kaba kum u MDC u don ka kamram ban pyndep ynda u la ïoh ïa ka jingjop. Ngi don hangne u samla Jubanlang Khatlykhew, uba la ih ka rta, uba don ka jingshemphang, uba don ka qualification, uba kloi ban ai ka jingshakri ïa ki paidbah, bad ubym treh ban ïapeiñ bad kano kano lane ban compromise bad kiei kiei. Nga tip kham bha ma nga, namar nga dei u hynmen jong u. Nga ïeng hangne ym tang kum u hynmen, hynrei nga ïeng ruh hangne kum uwei u samla rangbah uba nga ïohi ïa kata ba ka lawei ka don ha tmier jong ka jingma. Ngi don bun, ngi da peit ha kine ki constituency, la jan man ki constituency, ngi don ki samla, ki samla rangbah kiba ïeng ban ïakhun. Kane baroh ka dei namar ba ka ktik ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki samla. Ka ktik ïa ka bynta, ïa ka kamram ka jong ngi ki samla. Kumta paralok, ha ka 20 tarik, haba phi leit ban thep ïa ka vote, pynshong nongrim ïa ka lawei jong ki khun samla. Hooid, ngin ym lah lait ïa ka jingsneng jong ki rangbah kiba la shuwa ïa ngi. Ngin hap ïaid lang bad ki. Ngin hap peit ïa ka nuksa na ki. Hynrei na ka lawei ka dei ka jong ngi. Kumta haba ka lawei ka dei ka jong ngi, ai ka mynta ruh kan long ka jong ngi, khnang ba ngin lah ban pynbha ïa ka lawei kaba phyrnai. Bunsien haba ngi ai jaka, ngi ai puta ïa la ki khun ki, ngi kwah ba ngi da ai ka jaka puta kan long kaba khuid kaba suba. Lada ngim kot ka bor ruh, hynrei iwei i ïing trep ngin ai ha kata ka jaka. Hynrei ym pat ju don kano kano ka ïing lane ki kmie kpa kiba sngewtynnat ban ai da ka khlaw kaba dap da ka sanyum. Lada ki dei ki khynnah kiban kot bor, kiban kot bor lehse ban pynkhuid ïa kita ki khlaw ki sanyum, kan long kaba eh. Kumta, kum ka jingpynkhreh na kata ka jingbha, ngi pynkhuid lypa ha kane ka por. Kumta, shuwa ba ngan shong, nga kwah ba ha ka 20 tarik, haba phin leit ban thep ïa ka vote, to thep ïa ka vote da kaba pynshong nongrim ïa ka lawei, da kaba pynshong nongrim ïa ka riti ka dustur jong ngi, da kaba pynshong nongrim ïa kata ka bynta kaba dei ka hok, ïa ka khlaw kaba dap, ïa ka jaka puta, bad ïa kiwei kiwei ki bynta kiba dei ba long trai da ma ngi ki trai muluk jong kane ka jylla ka jong ngi. Ha ka 20 tarik, ai lad ba u Bah Juban Lang Kharbulkiew un shon, ba phin shon ïa ka shap ha ka dur jong sing, khnang ba u Bah Juban Lang un leit hangtei hapoh District Council, ba un leit ha ka dur jong u sing ban kyrkhu na ka bynta ka hok jong phi, na ka bynta ka hok jong nga, bad na ka bynta ka hok jong ngi lang baroh. Khublei shibun. Thiah suk. HSPDP. Haba phi i kine ki lama ba kaweh bad ka dur ka jong u sing, ka don ka mynsiem jong ka jingsngewshit hem ba hapdeng jong ka sor u sing u pynïada ïa ka hima jong ka jaitbynriew, u ïeng ban kyrkhu hapdeng jong ka sor. Ka seng HSPDP kumba ka long la pynlong ïa ka ha ka 10 tarik bnai Naiwieng 1968. Kata kan sa nang pyndap ïa ka 57 snem mynta. Bad kumba ka long, kane ka seng HSPDP ka dei ka seng riewlum kaba rim, ba la rim, ba la rim tam napdeng ki seng bad ki seng bad ki seng kiba la mih bad kiba la khylliap lama. Ka seng HSPDP haduh mynta ka ïeng ha ki nongrim ban ïada ïa ka riti ka dustur jong u mem barim. Ka ïeng ban pynbha ïa ki aiñ kiba ki MDC ki barim ki la wanrah hapoh ka District Council. Ka ïeng ban ïada na ka bynta ka bha ka miat jong ka ri bad ka jaitbynriew u Khasi. Haba ngi phai sha kane ka seng HSPDP, ngin ym lah ban khlem da jaw mat ïa kaei kaba u ma ïeit Hopingstone Lyngdoh, bam kwai ha duwai U Blei, u la shah leh ha kito ki snem 1968, tang namar ba um lah ban pdiang ïa kata ka autonomous state. Ha kaba ka seng kaba u don mynshuwa, ka APHLC, ka la kyntait war ïa u namar ba u dei u nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew, u bym shym la ïapeiñ bad ka bor tyngka, u bym shym la ïapeiñ bad ka bor jong ka lanot, jong ka khwan lanot. U dei u nongïalam uba la seng ïa ka HSPDP na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Ngi kynmaw ruh, lada ngi peit ha ka souvenir jong ka HSPDP, ngi ïohi ba kita ki nongïalam kiba rung sha ka seng HSPDP ki kyllon uwei hadien uwei. Namar ka jingbieit spah ka jong ki, ka jingkhwan burom ka jong ki. Ha u sing! Ha u sing! Ka jingkhwan bor ka jong ki, ka jingkwah spah ka jong ki, ka jingkwah sbai ka jong ki, ka la pynlong ïa kita ki MDC kiba rim ba kin phet seng na kawei ka seng sha kawei ka seng. Paidbah ba ïeit bad ki nongshong shnong ba ïeit jong ka shnong Lawmali, ngan ïathuh ïa phi, ka seng HSPDP ka dei ka samla ba nyngkong jong nga. Bad da lei lei ruh ngan ym lah ban ïakhrad bad ka. Namar ka samla kaba nyngkong kan dei ka samla kaba khatduh ba ngan ïakhun na ka bynta ki pateng bynriew jong ka Bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Ngin ym lah ruh ban khlem da ai khublei, ban ai nguh ïa U Blei Trai Nongthaw ba u la pynmih ïa i Bah Meshack Kharkongor ruh ryngkat bad i Maieit Hopingstone bad kita ki 13 ngut kiwei pat ki nongïalam ba shakhmat jong ka seng HSPDP kiba la mih ban seng ïa ka HSPDP, ban pynlong ïa ka ka seng saiñ hima kumba ka long mynta. Ngi sngewshit hem ban ïohi ïa ka dur ka jong u sing. Ngi sngewshit hem ban ïohi ïa ki khun samla rangbah ba ki mih shakhmat na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Ba ngin ïakhun ïa kita ki bor kiba nabar, ba ngin ïakhun ïa kita ka jingleh bor jong kiwei ki ar, ba ngin ïakhun na ka bynta ba ngin pynbha ïa ka khaïi ka pateng ka jong ki long mynta bad ki ban sa nang wan ruh kumjuh. Ka party HSPDP kumba ka long ka ïaineh haduh mynta. Bad wat la hadien ba ngi la ïoh ïa ka jylla kaba pura ruh, phi i ba ka seng HSPDP ka dei kawei na ki seng kaba mih shakhmat ban pynïoh kein ïa la ka jong ka jylla. Ngin ym lah ban khlem da sngewnguh ïa ka riti synshar ka jong ka ri India ka jong ngi, kaba ïeit ka jong ngi, ka ri kaba laitluid, ha kaba ka la ithuh kein ïa kata ka ri ka jong ngi lyngba ka Article 244(2), ha kaba la ithuh ïa ngi lyngba kata ka provisions of the Sixth Schedule. Hap nga don hangne ha kti jong nga ïa ka Constitution of India. Bad ngan da pule sha phi ïa kata ka Sixth Schedule kumba la thoh ha kane ka Constitution of India. Kaba ka Sixth Schedule hapoh ka Article 244(2) ka kren shai ba kane ka dei ka provisions as to the administration of the tribals area in the states of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Bad lyngba jong kane ka Sixth Schedule ngi ïoh ïa kata ka jingithuh lyngba u Lat ïa kita ki Khasi Hills Autonomous District Council kumba ka long mynta. Bad ka la ai bor ruh ha u Lat ban nang pynkup bor shuh shuh ïa ka District Council ha kaba bun ki bynta, la ka long ha ki aiñ, ha ki rules, ha ki regulations bad ha ki bills kiba ngi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council ngi donkam ban ïoh ïa ka assent na u Lat jong ka jylla. Bad la kren shai ruh ha kane ka Sixth Schedule ba u Lat u lah ruh ban nang pynithuh shuh shuh ïa kita ki jaka hapoh jong ka District Council. U lah ruh ban kyntait lane ban pdiang ïa kita ki jaka hapoh ka Sixth Schedule. U lah ruh ban pynmih shuh ïa kita ki District Council. Tangba ïa mynta ngin kren shuwa tang ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council ha kaba ma nga ngan mih shakhmat ban tyrwa ïa lade kum uta u MDC. Ngi don ruh hangne ïa kata ka Article 275, 275(1), ha kaba ka District Council kan nang kham ïoh bor shuh shuh ha kaba ïadei bad ka funds ka jong ka lyngba ka Consolidated Fund kaba la wan lyngba ka jingsbun jong ka Parliament, kaban ai ruh ha ka State Government na ka bynta ban pyndonkam ha ki affairs jong ka District Council. Namar kata, kum u kyrtong MDC, haba nga tyrwa ïa lade sha sha kane ka election 2025 ka long kein ba ngin ïoh ban pyntrei hok ïa kita ki schemes kiba pher bapher kiba kum u MDC un ïoh haba un da shong ha kata ka shuki MDC hangtei hapoh District Council. Kyntang ïa wai, namar ba ka por kam shah shuh ïa ngi. Namar ka por ïa ngi la buh naduh 6 baje, 8 baje ba ngin pynwai ïa ka meeting. Ngan ym kren bun shuh, hynrei to ngin ïa phai kein sha kita ki mat kiba nga kum u MDC, u kyrtong MDC, nga thmu ban pynkhlaiñ kein ïa kata ka District Council ha kita ki bynta, ar ki bynta kiba la pynphai shakhmat. Kata ka long ka Article 244(2) bad kumjuh ruh ban pynkhlaiñ ïa kata ka fund hapoh ka District Council kaba wan lyngba ka Article 275(1), na ka bynta ba u MDC un ïoh ban pynkam hok ïa kita ki skim kiba pher bapher. Kumjuh ruh ngin phai sha kita ki amendments kiba bun kiba dang donkam ban pynbha. Namar kumba ka HSPDP ka ïeng ha ka nongrim ban pynbha, ngin phai ruh sha kita ki amendments kiba don ha kine ki aiñ kiba la don lypa hapoh ka District Council, kiba ngi kum kita ki MDC jong ka HSPDP ngi don ban leh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ngi phai ruh kumjuh sha ka hok jong kita ki paid riewlum, la ka long ha ka khyndew ka shyiap, la ka long ha ka jingdon jingem ïa ki khlaw ki btap, lait na kita ki reserve forest kumba ngi ong. Ngi kum ka District Council ngi donkam namar kata ban manage ïa ki. Ka management ka jong ngi ïa kita ki khlaw ki btap ka dei ban long katkum ka riti synshar jong ka jylla ka jong ngi lyngba ka District Council Affair. Haba ngi phai ruh kumjuh sha ki aiñ khlaw, ki aiñ khyndew, la jong ka HSPDP, nga kular ha phi ki paid nongshong shnong jong ka constituency nyngkong, bad khamtam eh nga tyrwa sha ka jaitbynriew lyngba jong kane ka constituency ka jong ngi, ryngkat bad u seng jong ka HSPDP, ryngkat bad u kyrtong jong ka HSPDP, ynda u la long u MDC, ngin sarphar ïa ka jingjakhlia kaba don hangtei hapoh. Ïoh, namar dang shen ka la don ka jingsngew kit khia, ka la don ka jingsngew bynñiaw da ka Dorbar Shnong Wahingdoh, ha kaba ka la buh ha kiwei na ki mat jong ka jingïakren hapoh ka common platform na ka bynta ka Ïewduh hangtei. Nga la ong ïa ki ha katu ka jingkren ka jong nga, ki la thoh lut ki jingjakhlia kiba don hangto, ki khlem mention ïa kawei, ïa ka jingdie met. Nga la ong ïa ki, lada ka don kaba kum kata ruh, ngin ym ailad ba kum kita ki nongmihkhmat, kum ki samla rangbah kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka pateng kaban wan, ïa ki khun ki kti, ïa ki pyrsa, bad ïa ki khun ki jong phi ki jong nga, kiban sa nang heh nang san ha kane ka sor ka jong ngi. Nga kular sha phi ba ngan sa leh ei ei ynda nga la poi hangtei hapoh District Council. Khlem pep haba ngin ïakren ïa ka die ka thieh, ïa ka thew ka pet, kaba long ka khia ka shon jong ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi, kiba pyndap pynbit pynbiang katba ki lah na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba kata ka ïew. Nga kular ba ngan mih shakhmat na ka bynta jong ki ruh, wat la ka constituency ka jong nga ka dei hapoh sor. Nga kular ba ngan mih na ka bynta jong phi ruh, phi wan na kyndong kynshrot jong ka jylla ka jong ngi, jong ka district ka jong ngi, ban die ban thied. Nga kular sha phi ïa ka thew ka woh kaba ym shym leh shiliang khmat dano dano ruh. Ngan ym shah ba ki bor jong kino kino ki bynta kin leh donbor ïa ki nongrep ki jong ngi. Haba ngi phai pat sha ki khun samla, haba ngi phai sha ki khun samla, ka la don ka jingkren ha kajuh ka jaka hapoh Wahingdoh shaphang kata ka recruitment policy. Ngan ong ïa phi, ngam pat ju ïohsngew koit haduh mynta ïa kata ka recruitment policy hapoh ka District Council haduh mynta. Katba nga tip, ka don tang ka jingleh shiliang khmat, ka don tang ka jingthungkam sop sop kaba jur haduh katta katta hangtei. Balei? Dei namar ba ki dei kito kijuh ki nongmihkhmat kiba la ju rung mynshuwa sha HSPDP na ka bynta ban ïeh noh pat ïa ka seng, na ka bynta ka daw ba ka jong ki kaba long ba kin ïoh ïa ka spah ka phew, kin ïoh ïa ka burom ka jong ki, ba kin ïoh ïa kata ka bor ka jong ki. Ki kloi wat ban die noh ïa la ka jong ka ri. Ki kloi wat ban peit ïa ki khun ki kti ki jong ngi ba ki kylla duk, ki kylla kyrduh, ki jot. Dei na ka daw ba ka bor jong ka pisa ka trei bor bha ha ka jingmut jingpyrkhat jong kiba kum kita ki nongïalam ruh. Nga ong ïa phi, ynda nga la long uta u MDC, ngan ïeng na bynta ka daw ba jong ki khun samla ban ïakren ïa kata ka recruitment policy kaba khuid. Ngin kren ïa kata ka recruitment hapoh ka ïing dorbar jong ka District Council, ba ngin wanrah ïa kata ka transparency ha ka thungkam thungjam. Namar nga tip thikna ba ki department bapher bapher kiba don hangtei hapoh District Council kam dei ka recruitment kaba khuid. Ngam shym kren ïa kata da ka jingmutdur. Nga kren ïa kata namar ba nga la experience bad ba nga la shem da lade marmet. Ki bun kiei kiei kiba nga don ban pynshlur ïa ki khun samla, mih shakhmat, wad jingtip katba phi lah na ka ïing dorbar jong ka District Council. Tih bniah, mih shakhmat, ïeng ban mih shakhmat sha madan, mih sha surok ban pyrshah lada don kano kano ka jingdkoh ha ka recruitment policy jong ka District Council ka jong ngi. Balei nga ong ïa kata? Namar ka jingmih jong nga shakhmat ka long ba ngan tei keiñ ïa kita ki khun samla ki jong ngi ruh, ki ban long kita ki nongïalam, ki ban long kita ki paia kiba skhem jong ka ri bad ka jaitbynriew ha ki pateng ki ban wan, ki ban tei keiñ ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kumjuh ruh nga ïeng ha kane ka por kyntang ïa wai, nga kyrpad, nga buh ïa ka jingkyrpad kaba sngewrit ka jong nga ïa phi ki paidlang jong ka constituency. Wat ym shong kli kti ha ïing, hynrei to mih ba pynlong ka daw jong ka jingkylla hapoh ka constituency Mawkhar Pynthorumkhrah constituency. To mih shakhmat ha ka 20 tarik ban thep ïa ka vote ka jong phi na ka bynta ba phin wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka District Council, ban wanrah ïa kita ki seng samla ki ban kyrhuh na ka bynta ka daw ba jong ki khun ki jong phi, jong ki para marjan ki jong phi, jong ki para ki jong phi, jong ki pasa ki jong phi, jong ki khun jong ki para marjan ki jong phi, jong u paid Khasi Bahlin, jong ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi. Kumta da kine ki kyntien kiba khyndiat, ha u sing, ngan ong ma nga shisien, bud ma phi nadien, lai sien ngin ïa pata. Ha u sing! Ha u sing! Ha u sing! Khublei shibun. Thiah suk.